Nga ïa ïoh ïa ka jingpynkhiah. Haleluya. Amen. Haleluya. Jisu u la pynkhiah. Jisu u la pyllait. Haleluya. Ngi don hangne ban wad ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka janmiet, kum ka prayer session unhealing. Ka jingïalap ka jong ngi ban duwai ïa ka jingpynkhiah, ka jingduwai jong ka jingpynim, ka jingduwai jong ka jingpyllait. Haleluya. Ba ngi ainguh ïa U Trai ba u la jngoh ïa ngi naduh mynne ka miet kaba ngi sdang ïa ka jingïaseng. Ngi ïohi ïa ka jingryngkat ka jong U Trai, ba ngi ïohi ïa ka presence ka jong U Trai. Haleluya. Ka burom bad ka jingpyndonburom ka long ïa U Trai. Ïa ngi ban man rit ïa U Trai, ban man khraw na ka bynta ka burom ka jong u. Haleluya. Ba nga ngeit skhem ha ka janmiet ki don kiba dang kylla kaba mut ha ka jingim ka jong ki, kaba Mynsiem U Blei u wan jngoh ïa ki bad ki pyni ïa ka dujok kaba shyrkhei ba ki don hapdeng jong ka jingryngkat. Ba ha ka janmiet ki la kylla kaba mut. Haleluya, ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Praise the Lord. Ba ngi ïohi ba u Soitan u wan ban tuh ïa ki khynnah samla. Ïalam sha dujok, ïa ka dujok. Ïalam Soitan. Ba u kylla ba mut, noh duwai noh, pan map noh Jisu. To Jisu map noh ïa ka. I lait war. Haleluya, ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Ngin ïa peit ban ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka janmiet. Na ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 6, kaba ong kumne. U la kren ïa kine ki pharshi, uwei u briew uba la don ïa u dieng tymbur, ïa uba la thung ha ka brisoh jong u. Bad u la wan wad soh ha u, te um shem ei ei. Te u la ong ïa u nongsumar brisoh, ha khmih, kine ki lai snem nga la wan wad soh ha une u dieng tymbur, te ngam shem satia. To khet noh ïa u, balei ba u pynlehnohei ruh ïa ka khyndew? U da ïathuh te u la ong ha u, ko Trai, to ïeh ïa u sa ha kane ka snem ruh, tad ynda ngan da tih sawdong ïa u, bad ngan ïa ai sboh ruh lada u seisoh te bha, hynrei lym kumta, men sa khet noh ïa u. Haleluya. Kane ka khubor jong ka ktien ka jong U Blei ha ka janmiet kaba mynta, kaba pynkynmaw ïa ngi shaphang ka pharshi u dieng tymbur u bym seisoh. Kane ka thew long ba la don uwei u briew uba don ïa ka brisoh. Kane ka pharshi kaba U Jisu u pynsyriem ïa u briew uba don uwei u dieng tymbur u bym seisoh. Kane ka pharshi kaba khraw kaba U Jisu u kren ïa ngi ha kine ki sngi kiba mynta. U kren ïa ngi u paidlang ha kane ka shnong kaba mynta, kaba ngi wan ban ïalap ha kane ka shnong, ha kane ka janmiet kaba mynta. U ong ïa ka kyntien ba U Jisu u wan ban wad soh. Hynrei um shem, la shem soh ha une u dieng tymbur. Bad U Trai u ong, U Jisu u ong, to khet noh ïa une u dieng tymbur. Balei ban pynlehnohei ïa kane ka khyndew? Kaba ka jingwit ïa khyndew, na la khyndew ka jong U Blei, ka ong mynne ka bneng ka jong U Blei. Haleluya. U ong, ïeh noh, khet noh, pom noh. Bad ngan ong ïa phi ha kane ka por jong kane ka janmiet ka mynta, ngi wan ban ïalap ïa phi ha kane ka shnong ka jong phi, ha kane ka marjan kane ka shnong, poisa bad kawei kiba la sngew lyngba ka kor jingpynsawa. U Jisu u maham ïa phi, ïa ka shnong bad ïa ka thaw. Para kawei, U Jisu u khot na bynta phi ba phin ym long kum u dieng tymbur u bym seisoh. Haba U Jisu un wan wad soh, un ym shem soh. Ïa ba U Jisu u ong, ngan khet noh ïa une u dieng tymbur bad ngan bret noh. Hynrei kaba sngewtynnat, une u trai jong ka brisoh u ong, ko Kynrad, to ïeh sa ha kane ka snem kaba mynta. Ngan da tih kharai bha ïa u, bad ngan da ai sboh bha ïa u. Lehse ïoh ba u seisoh te u la bha, lada ym seisoh, to khet noh. Kane Kane ka dei ka jingmaham ka ktien ka jong U Blei ïa nga bad ïa phi, iwei pa iwei ba don jingïaseng, kiba la sngew lem bad ka kot jingpynshuwa, kiba don ha ki ïing ki sem ki jong phi, kiba U Jisu u la kren ïa ka jingim ka jong phi. U Jisu u la wan paw ha ki ïing ki sem ki jong phi ban ong, to pdiang ïa U Jisu uba long u nongpynim bad u nongsiewspah. Hynrei phi kyntait ïa u, phi kyntait ïa u, phi ïa long kita ki dieng dumbur kiba don soh ha ka jingim ka jong phi. Haba U Jisu u wan ban wan sa soh, phi la long ki dieng dumbur kiba sei soh, kaba shyrkhei ïa ba U Jisu u ong, ngan khet noh bad ngan bret noh sha ka lawar dieng kaba shyrkhei. O kaba ma, o kaba ma, haduh katta katta. Shuwa kane ka jingïaseng ïalap kaba nga wan ha kane ka shnong ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Mynmiet kaba dang tan thiah ha ki sngi ki taïew katto katne sngi, kaba nga dang ïathiah mynmiet, ba nga la ïohi ha ka jingïathuhpaw ba la don uwei u dieng soh hangta. Ba uta u dieng soh u don uwei u dieng soh. Ba uta u dieng soh la don uwei u soh uba heh katne ba u noh kumta rynjup uta u soh. Ba uta u soh ba la noh rynjup hangta, ba la ong, la ïohi uta u soh don hangta, ba hadien jong uta u dieng soh u don u bseiñ uba snoh ha uta uwei u dieng, marjan ba uta u dieng soh ba u pynnoh ïa ka khlieh kumne, ba u pynang ïa ka khlieh kumne. Bad haba ki briew ki leit ba ban kheit ïa uta u soh, ki tieng ba u don u bseiñ, kim nud ban leit. Kim nud ban leit. Ba ha kane ka por, ong, nga leit hangta, ong, nga ïohi u soh don hangne, ong, ïohi u soh. Ane nga kumno u bseiñ u dem ha u jan u dieng soh. U Trai u ong ïa nga, bun bah ki briew kiba wan ban kheit soh, kim nud u don u bseiñ. Ba ha kum kata ka por, Trai u ong ïa nga, shim, don u dieng ba long kum u dieng duh jong u Moses. Haleluia. Amen. Ba nga shim u dieng bad nga pom ïa u bseiñ na khlieh bad u ïap. Haleluia. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko ki nongshong shnong ba ïeit jong nga ha U Trai, ki don ki jingteh ïa ka jingim ka jong phi. Phi kwah ban mad ïa U Jisu uba long u soh uba thiang tam. Hynrei ki don ki nongshun kiba pynwit ïa ka jingim ka jong phi, ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Namar balei? Ba ka pop ka dang shong sah, ka pop ka dang shong lyngngeit ha ka ïing, ha ka sem ka jong phi, bad pei na kata ka daw. Phim nang kiba laitluid, phim ïoh ban bam ïa u soh jong ka jingpynim bad ka jingpynkhiah. Ko ki nongshong shnong ba ïeit jong nga ha U Trai Jisu, ki ïing ki sem ki jong phi ki sa katdum ïa ki jingmut jingpyrkhat jong phi. Phim ïohi ïa U Jisu. Ki teh ïa ka jingim ka jong phi. Ki pynwir ïa ka jingmut jingpyrkhat ki jong phi ban mareh sha rong sha neng, shane shatai, ban ïa wad ïa kita ki nongkhan ki nongkñia ki bym lah ban leh ei ei. Dei tang ha ka kyrteng U Jisu lada phi ngeit. Lada phi ngeit, Jisu u don ïa ka bor kaba khraw ban pyllait, ban pynkhiah. Haleluia. Haleluia. Nga la mad ïa U Jisu uba nga shakri. La don uwei u khynnah ha ka por ka 2 snem ka rta ka jong u. U mad ïa ka jingpang ha ka jingim ka jong u. Ka jingpang ka long ha ka khlieh shimet. Shane ong pynshit. Ha khlieh bad pynshit. La shim dawai, kpa jong i la shim dawai, dih dawai ba shi taïew, nang jur kata ka jingkhlieh bad ka jingpynshit. Kpa, mareh shim dawai biang, pynkylla dawai doktor. Dih kaba dang dih katta ruh nang jur. Ar taïew pat koit. Pyrkhat phi ban don ka jingpynshit haduh ar taïew bad tha khlieh. Kam dei ba kai. Wat ka sngi ban shit, ban ïoh ka jingpang shit ruh ka long ba shyrkhei. Ha ka sngi kaba 16, dap ar taïew ta. Ha ka por mynstep, une u khynnah um lah shuh ban kren, la peit ki mali. Ki khmat la peit mali. Ba ha kum kata ka por, kmie kpa jong u ki la ïam, ki la duwai ïa u Jisu. Ki hynmen jong u ruh ki la ïam. Kaei kaba kmie bad kpa ki ong, khun, to ngin ïa duwai. Lada u Jisu u ibit ban pynkhiah ïa phi, pynkhiah noh. Lada um ibit shuh, um pynkhiah ïa phi. Te sa leit suk khun bad ki ummat kiba tuid, kmie kpa, ki hynmen ki jong u. Ba hadien kpa u ong, khun, to ngin ïa duwai. Khun u shu ai ngai, tip briew shu, u shu kren. Kpa, u khun, u ong, to ngin ïa duwai. Kpa u duwai, ba ka ïashem kmie, ki hynmen ki duwai. Mar shu duwai ha ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist, u Khun langbrot jong U Blei Nasaret. Mar shu duwai, ka khun ka jingduwai, mar shu ong amen, une u khun u prie da ka snam kumba shi pela, shi pela tam ïa. Ba ha kata ka por, u kpa u ong, ai nguh ïa U Blei, ai nguh ïa u Jisu ba u la jubab. Ba ha kata ka por i duwai biang. Ba ha kata ka por, katto katne minit, une u khynnah long kumba dkhat noh ïa ka mynsiem tang kata ka mynsiem ban mih noh tang kum ka saikor, mynsiem shu tieng tiang ban khat noh. Bad i ki jaka phlang kiba jyrngam. U ïaid ha ki jaka phlang, oh, jingsubang ka jaka phlang. Oh, bym long shuh ban batai. Kiba pat mad, tang kiba mad tang ta. Te ha ka jingduwai kaba duwai kmie kpa ki hynmen ki jong u, U Jisu u pynphai pat ïa ka mynsiem ka jong u. Bad ha kata ki khmat ki jong u khynnah ki la hiar biang, ki dang peit mali shuh, ki la hiar biang. Bad kmie ka ong, khun, phi ithuh ïa nga? U khun u kohnguh khlieh, um pat shu lait ban kren, ong, shu kohnguh ka khlieh. U kpa u ong, khun, phi ithuh ïa nga? Dei mano khun, ine ba kren ïa phi? U pynkhih ïa ka shyntur, u ong, papa. U hynmen shynrang u khun u ong, hep, phi ithuh ïa nga? U peit ki khmat, u kohnguh khlieh u ong, hooid pa. Tang hadien katto katne minit, une u khynnah u peit ki khmat, ba u kren noh artat. U ïoh ïa ka jingpynkhiah na U Jisu. Ba uta u khynnah u don ha kane ka jingïaseng. Haleluya. U don ha kane ka jingïaseng ba uta u dei uba la tyngkai kyrpang U Blei ban ïalap ha kane ka janmiet. Haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord. Nga ïeng hangne, nga la mad ïa ka tamba ka jong U Jisu. Nga ïeng hangne, nga la mad ïa ka miracle kaba khraw ka jong U Jisu. Ym don doktor ka jong U Jisu. Ym don na kiwei pat. Lait na ka kyrteng ka jong U Jisu, ka kyrteng kaba don bor tam, ka kyrteng kaba im. Ba uta u don hangne, uta keiñ ba ïalap ha kane ka janmiet. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. U dang long u juh mynnin mynta bad sha ki bym bymjukut. U dang long u juh. U dang long u juh. Lada phi ngeit. Haleluya. Lada phi ngeit, u dang long u juh. U dang long u juh. U dang long u juh. Haleluya, Jesus. Ym don kaba lah ha U Trai. Bad baroh ki long kiba lah ha U Trai. Bad nga wan ha kane ka jaka ban ïalap. Bad nga wan ha kane ka jaka ban da ka synshar jingduwai hangta, u Jisu. Ka dei ka plan ka jong U Blei. Ym dei ka plan ka jong nga. Ka dei ka plan ka jong U Trai. Haleluya. Ka dei ka plan kaba khraw ka jong U Trai. Namar ba bun bah ki briew ha kane ka area ki la mad ïa ki kam ba, ki la mad ïa ka miracle kaba khraw. Ha kane ka jaka, ym dei u ba ïeng hangne uba pynkhiah. Uba pynkhiah uto ba ngim lah ban i, u dei U Jisu. Uba ngi la ïalap baroh shi sngi naduh mynnin ka miet haduh mynta. U dei U Jisu. U dei U Jisu. U dei uta keiñ uba pynkhiah ïa ka jingim ka jong phi. Kam than kaba ym lah. Dang ha kine ki ar taïew, ma nga bad Bah ngi la wan jingïaseng hangne, pyrsa ngi la jingïaseng hangne. Kiba ka shnong Mawmyrdan shane hi nga kyntu ïa phi. Ki ong, sngewbha sha Bah, sngewbha sha Pastor wan khnang ha ïing jong ngi ban duwai. U bahaïing jong ngi u ïoh jingpang ksuid. Hap ïa bat ïa ki rangbah jong ngut phra ngut. Ar taïew hap shu shong ha ïing, hap ïa bat ïa u, hap ïa peit ïa u, hap ïa teh ïa u. Ym ïoh shuh ban kamai, ban kajih, ban bylla, ban byrsiew khop la ter ter. Ar taïew, pyrkhat ïa phi. Ngut phra ngut shynrang ki shong, kam ïa leh bylla shuh. Ong nga leit, ma phi ba shong phi kim shim dawai, phi mat ïarap. I ong, ngi la leit kylleng kylleng. Ngi la wad kine rap kine duwai, kine khan kine duwai kumta ter ter. Ngi la leh lut ïa kita baroh, hynrei shym la ïoh jingïarap. Haba khadduh nga ong to, phi don katno ngut shipara, nga ong katta ngut. Ong hangno baroh, ong ngi don hangne. Nga khot ïa ki, nga kren ïa ki suk shuwa, ïa ki hynmen ki para ki jong u. Ong lada phi syllok kata, nga ong phi ngeit ïa U Jisu. Nga ong ym dei ma nga ba pynkhiah, ym dei ma nga ba pyllait, dei U Jisu phi ngeit. Lada phi ngeit ba phi pdiang ïa U Jisu, u leh ki kam ba mynta mynta ïa u para jong phi, hynmen u jong phi. Ïa ong hooid. Hadien suk ïa ong ngeit, ngi duwai, ki pdiang ïa U Jisu. Mar shu duwai pdiang Jisu, nga ong ïa, ngi leit duwai ïa u para jong phi. Ïa ong don hangtai kawei ka ïing, ngi khang kylla nabar. Ba i khang ïa u la sah dam noh, ym long ban pyllait. Ki ong ïa nga ne pastor, ngi leit tang ma ngi ki pynkhai kham man kito ki rangbah, long hi pli kito ka ïing. Ngim lah ma ngi ban bat. Ong em, lei lei ïa, ha ka kyrteng U Jisu. Nga ïalam ïa ki na ka bat. Ong hangno kata ka ïing. Ïa leit ma ba ban. Ong lei hangta, ki bun ong ko kata ka ïing pli pli. La pli tala. Ta tala pli shabi la pli tala. Uta ba pang, u khang sa napoh pat de. Khang sa napoh. La khang napoh. Ong ba ïing, pli te me. Pli. Nga tieng nang wan put ka sur ka jong u. No ong man pli u kylli ong. Oi, dei ka pha, dei ka pha slu. Oi ka sur. Kylli shuwa kumta. Ong em ba ki duwai me. Pli. U bat ka jingkhang sbak, u ting ba u ñiut ma ngi, ka jingkhang peit kumto. Stop ong pli. Ka shu buk jingkhang duwai ha ka kyrteng Jisu Khrist Nasareth. Ki dum bak, ki ksuid, ki krai, ki tei u. Tang mar kumta. Mar shu ong amen. U pli hok, u pli wut u hok. Rung shapoh, u shah ïa pyngoin. Mar shu duwai shah shah. Ong khot U Jisu, ong Jisu, Jisu. Ong ïarap ïa nga, ïarap ïa nga. Ong Jisu, pyllait ïa nga, pynkhiah ïa nga, u duwai. Mynta ym lei shuh ïaroh ïa U Trai. Amen. Amen. Uta u dei U Jisu uba ïalap ha ki janmiet. U leh ki kam ba kita khlak. Ha ka jingim ka jong phi. Hato ka jingim ka jong phi da jingïaseng hato ngi don soh ne em? Haba U Jisu u la wad soh. Kane ka por, kane ka por, kumba ong U Trai Bisoh, i ko Kynrad, nga dang karai shuwa, nga ai sboh shuwa. Ngi wan ïalap mynta ngi wan karai mo. Ka la ba mut noh. Ka la ba mut noh. Wat ap. Wat ong. I shuwa kumta kumta em. Leh ka kum ka ktien ka jong U Blei. Ngeit ka kum ka ktien ka jong U Blei. Nga ong ïa phi, ïa ka ong ka Blei ngam ju ngeit. Ngeit beit katkum ka jingthoh ka ktien ka jong U Blei. Nga beit katkum ka ktien ka jong U Blei. Thoh ka Blei, leh beit kum ka ktien jong U Blei. Ïaid beit, im beit. Tang kata ka la biang. Ka jingpang ka dang lah ban wan ha phi. Khuid um long ban wan ha phi. Ong kawei ka briew, kaba ïa pang ksuid na ki thaiñ Mawkynrew shatai. Nga ïathuh ïa phi, kata briew pang ksuid, pang ksuid kata briew, ka long kumno ïathuh ïa phi. Naduh ka karta kaba khat ki karta jong ka. Bad mynta ka dap 36 snem ka jingpang ksuid ka bat ïa ka. Don ka por ka thang lada ka ding la thiah u sdang ruh la thang ïa ka met jong ka. Kane ka dur khmat la sniew dur, la thang ka ding. La leit ka kylleng. Haba khadduh ki tip ba duwai, duwai ïalam. Duwai ïalam. Lorong kane ka ksuid ki peit. Peit kumta. Da peit kumta, peit kumne. Khadduh ka ong kumno. Ani. Pat kumne te ym lah ïaleh. Ki ïa ka. Ada ka ki kumta ka peit kumne, pynheh khmat. Pynheh khmat. Hei. Ka khadduh. Ka phai kynriang. Kaei ka ong ma ka? Ka ong kumno? Ka ong, phi ong, bad me tam lah ïaleh. Me sarong mo? Ong ïa nga. Nga sarong da u Jisu te. Ngam sarong ba ka pyrthei, sarong ba u Jisu. Ka peit kumto. Peit kumto, ka peit, ei. Ai no. Ei, ko jia. Ka peit ta, ko ïa nga. Me mynta, me shuwa, me duk sew. Me shuwa me duk sew. Mynta me riewspah. Nga ong ïa ka, ngam don ka spah, tang ka spah jong u Jisu. Spah pyrthei ngam don, ka spah u Jisu. Ym lah de Jisu. Ta shu ka la kan, ka mon khalem nia ka bala. Ha khadduh kam lah shu. Ka shu ïa ni, ka lo ka madan. Tu ka ding u Trai ka la khang ïa ka. Bad ai u Trai. Tang la jia kren kham duwai. La koit. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka ktien ka jong phi yn pynksan ïa phi. Bad ka ktien ka jong phi yn pynrem ïa phi. Haba don ïa ka ktien jong U Blei, ngi long kiba la ksan. Amen. Amen. Ksuid um don bor. Soitan um don bor. Haba don ïa ka ktien ka jong U Blei. Kawei ka jingïaseng ka la jia hapoh Pyrnai, hangne jingïaseng seng ïalap hapoh Pyrnai, shisien shisien Blei. Ngi pynlong beit ki por mynshuwa. Pynlong, pynlong beit. Nga ong tu nong, kumne phi tu nong kynja ne tu ba pynlong Pyrnai, hapoh Pyrnai. Pynlong seng ngi shu pynlong madan kumne pynlong ïa ngi. Te da step, mynstep 6:30 baje phone nga ong, ko Bah Bertam, pynlong seng kumno, ngo balei? U bam u slap nong shu. Nga ong lei lei. Ha? Wei nga. Kumno phi ong lei lei? Nga ong lei lei. Tang shu poi, Bah Bertam hangto la rang u slap. Ong shu poi kumta. Nga leh ka lei beit. Shisha ma shu poi rong shnong Pyrnai. Kus, thaba ka sngi. O ïaroh ïa U Trai. U Jisu u don ryngkat bad ngi. U Jisu u don ryngkat bad ngi. Ym dei don, ym dei ma nga, nga ngam long ei ei. Nga long tang u aya jong U Trai uba la tap ïa nga da ka snam ka jong U Jisu, naduh khlieh haduh kjat. Amen. Amen. Namar balei? Nga don ïa ki soh ki jong U Jisu. Amen. Haba U Jisu u wan wad soh na nga, u ong ko Bah Bertam, me dei u dieng dumbur. U wan wad soh, u ïoh soh, u bam. Nga kwah ong ïa phi ha kane ka por, to ngi long kiba don ïa ki soh. Ngi long ki dieng dumbur kiba sei soh, kiba kiwei ki thngan ki ïoh ei ei na phi. Amen. Kiba kiwei ki sliang, ki jia sliang na ka jingim ka jong phi. Ki jia sliang. Ki jia sliang. Haba ki thait, ki jia thait. Ha ka jingïaseng New Year kaba ngi long hangne, hangne poh Rukso, ba ki don jingshakri hangto. Sngi ïa 1 tarik ki pynlong jingïaseng, ki phi sdang 11 baje jingïaseng. Nga sdang 11 baje. Wai seng haduh 3 baje. Dang ong nga ngi poi noh mo. Em, rwai biang. Rwai shuh. Kwah ban wai ka jingïaseng. Namar balei? Don ki soh ki jong U Trai. Don ki soh ki jong U Trai. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka janmiet ruh. To ngi long kita ki diengdonbor kiban seisoh. Kiban seisoh. To ngi long ki diengdonbor kiban seisoh. Ba nga tip, ba nga tip ngam try ngam ban kren shibun. Ym donkam shuh. U Jisu la dep kren lypa ïa ki briew. Don bun ha kane ka shnong kiba U Trai u la dep kren shuwa ba ngin wan pynlong ka jingïaseng ïalap. Amen. Amen. Ki angel U Trai ki la wan hiar shuwa ba ngin wan pynlong ka jingïaseng ïalap ba ngin ïathuh ïa phi. Katba ngi la duwai ha ka jingduwai na ka bynta ka jingïaseng, ba ngi ïohi ki kulai kiba lieh bad ki angel ki ïashong bad ki hiar ban wan ha kane ka jaka. Ban ong ïa phi, lada phi la pdiang, lada phi la ngeit, un leh ïa kiei kiei kiba phylla bad ïa kiei kiei kiba khraw ha ka jingim ka jong phi. Haleluya. Haleluya. Wat shah ban shukor ïa phi ha u Soitan. Wat shah ban shukor ïa phi ha ki longkor jong ka jingmynmaw jong ka pop ïa ka jingim ka jong phi. Ki u Soitan u teh ïa phi, u pynmatlah ïa ki khmat ki jong phi ha ka jingim ka jong phi. Don bun ha ka shnong kiba u Soitan u pynmatlah ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi, ïa ki khmat ki jong phi, kiba phim lah ban ïohi ïa u Jisu. Hynrei u Jisu u khot ha kane ka janmiet na ka bynta jong phi, u ong ale, ale, u dang khot, u dang khot na ka bynta jong phi, na ka bynta jong phi. Haleluya. Oh, haleluya, Jesus. Haleluya, Holy Spirit. Haleluya. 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 Kharia. Messiah. Jisu u poi ki angel jong. Ha kane ka janmiet. Haleluya, Jesus. Haleluya. Ha kane ka janmiet, kine ki kulai kiba lieh ki U Trai. Haleluya. Phi kiba don ha ki ïing ki sem, phi kiba don hangno mynta, phi don ha jingpynlong jingpisa lyngba, phi la pdiang jong ka jingpang. U Jisu u pynlong ïa phi. Kane ka janmiet kaba khadduh, ngi khot sngewbha ïa phi. Lada phi don ha ki ïing ki sem ba pang, phi shu wan ha kane ka madan, u Jisu u pynlait ïa phi ha kane ka janmiet. Don kiba shah ban beiñ ha ki ksuid ki khrei, u Jisu u pynlait ha kane ka janmiet. Don kiba shah tah jakhum ha ka bun ki bynta, wan ha kane ka madan pynslem ïa ka jingïaseng ha kane ka janmiet. Madan pynslem ïa ka jingïaseng jong phi. Phi don ha ki ïing ki sem jong phi, mih ha ki ïing ki sem phi, wan. Marwei ngi ai klam ïa phi, ngi ai klam ïa phi ha kane ka janmiet. Katba ki samla kin ïarwai, wan sha u Jisu ha kane ka janmiet, un pynlait luid noh ïa phi, un pynkhiah ïa phi ha kane ka janmiet. Haleluya. Un pynlait ïa phi. Haleluya. Khoi ba Stephen ïalam ïa ka jingrwai. Haleluya. Sngewbha pynheh na kato, sngewbha pynheh kato ma.